jong ngi baroh mynta ka la long ready. Ngi ïawer ïa baroh ki off-roaders ba na jan, na jngai, na ka state, na shabar state ruh. Event jong ngi ka long kaba heh tam hapoh ka state Meghalaya bad ha North East ruh. Bad ngi kwah ban nang promote shuh shuh. Ngi don saw tylli ki categories, kawei ka dei modified, semi modified, stock bad ka ladies. Kawei ka don ka special attraction bad ka dei ka off-road trail. Kito kiba kwah ban wan ïa ka off-road trail kan long beit ha ka 20 tarik. Bad kin hap ban siew ïa ka bai rung kaba long tang 3500. Na pdiang sngewbha nga ïawer ïa baroh ki nongpeitkai ne kiba kwah lehkai ne ba kin ïa wan sha kane ka event kaban long ha ka 9, 20, 21 jong mynta u bnai. Bad ka bai rung na ka bynta ki nongwan peitkai long free.